Kani gadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Hakar pesawat trek mentau na weng, palat spangot kibreu kentop nadu ki badang samla bat ki baladan konon ketiru kumjo. Ki badai pat kibreu ki balaju syate teng hakajing di penpuat kata hau drugs. Ki laimi pajba ban penpau ya kajing dawa juki na kasorkar. Kene kajing mi pajba kini kibreu ki badan hapadeng kajing syak sumar. Ki kentop nadu ki ba na kani ganong ba shilong, henre ki bakambon hi ki dai na rilum jentia. Ki balawan kenang syakani kejelang ban persa ya ke Meghalaya AIDS Control Society ke bala pensange ano kansan ki atli ki jaka sumar jongki hari luam jentia bakan top ya kawai halak rembai bat kawai pat hajuai ya ki bala penya de keseng Voluntary Health Association of Meghalaya VHAM tanamar kajing suba bakadan kajing bambiang kar komponen kam ya kepisa de kani kenhuan hakani kesengi hapok kesyatri jongka Meghalaya Drugs Users Network Medunet kini ki breu hak jelang ke bala pelong ha parking lot polo bila peram jor ya ke Meghalaya AIDS Control Society ke bala pensange kansan ki artli ki center jong ke Viham ban ai dawai kini ki breu bat kumjo ban sami ki ternia ni ki syringe syakini ki breu klem pad ai ti pat haki we ki kenhon ban penya ya kini ka kam ke bala ban wara ya ke jingma ya ke jing em jongki namar lada kim yo yu dawai kin sadan na pleng jongki ki ban sangop biang hakakam di drug kat ba ki tu ki bapanan kam pat yu drugs lada ki peran kam lang da ujo ternia kadon ka jingma yaki hakaba kilaru ban ngat yu knyang jingpang HIV AIDS haba phai hi sakadaw tanrai ka bala pelong ya ka Meghalaya AIDS Control Society ban pensang no ya ka jing trekam jong ki Artlik Center jong ka Viham hari lum jentia kadai hadian ba kan hon toket ne ka facts finding team karalap ba kadon ka jing penokam bakla ya ka pisa hakini ki Artlik Center jong ka Viham bat halor ka jing keno ro jong ki katto ka ne ki nongpang halor ka jing bambiang ka jing sakri jong ki center haba phai biang khandiat chakani gi yakhi jungkini ki breu haka arp saw trek mentau nai weng haba yakan bat ka Batisi TV kilapan pau ya ka jing dawa jungki na kaliang ga jongi so ningko ngi persa namar kini ka ege baka max karai kalong khlem ka jing tep ka jongi nadu ka sin baningkong hi nadu ka sin baningkong ngila persa ka jingwan ju kita ki fact finding namar kila shu berngem Shu kila su berngem kila su berset yaki member ki jongi klem khen snap shu yaki nola ka taru ka kidonru nget ba ki ngila dap ki press kila dap interview ru gitu ki ba ong ki belas terwaru hadu katban kita terwa ka pisatan na badaw bikin keren persa ya ka kate ka center kani ka jingle ka jongki ka peni ba ki hidon ka jing themu jongki na salendet kadon ka jing themu jongki salendet ngiru ngimpoi perkhat bakan long kumni hoi ngim persa kata ka jingwan ka fact finding nomor hoi don kam bakin wan kum kita ki ban penbahagi services jongki ki community jongka ka community hangno ka jakar ki don kam hoi ngim persa ne ka jingwan ka jongki ka jingle don bor ka jongki ngira persa ban ngimla ban accept ki report ki jongki मैं तो आपको बोल रहा हूँ कम से कम 2008 से हूँ तो लेकिन कभी मतलब दवाई पीता हूँ कभी स्लिप हो जाता है तो मतलब वहाँ पे जाके मिलता है दवाई मेरे को तो ऐसा पैसा वैसा नहीं है प्रॉब्लम होता है काम धाम का लिए सामान तो पीने नहीं मिलता है तो दवाई पीता है तो सब कुछ ठीक रहता है क्योंकि घर में भी हम लोग का मतलब फैमिली औलाद नहीं हो तो घर में भी चलाने पड़ता है डॉक्स खाली पीने नहीं सकता है इसलिए दवाई पीता है सेंटर है बहुत अच्छा है हम लोग का लिए अगर ये सेंटर नहीं होगा तो अभी मतलब खबर मिला है हम लोग को 30 तारीख बोला बंद हो जाएगा तो 30 तारीख बाद में हम लोग कहाँ जाएगा वही मतलब चोरी डकैती करने पड़ेगा रास्ता में पीते पीते के जने ओडी भी हो सकता है रास्ता में ऐसा मरण का जैसा मतलब हो सकता है हम लोग का लिए ये मतलब बोल रहा है आदमी लोग कि यहाँ सिरिन मतलब का बोला कि नहीं मिल रहा है ये नहीं मिला सब कुछ मिलता है मेरे खुश हूँ मैं जैसा अगर सेंटर नहीं होगा तो पूरा बर्बादी हो गया एक हम की पेशेंट ये तो वही प्रॉब्लम तो वी आर डिस्क्रिमिनेट पीपल फर्स्ट ऑफ ऑल कता होगा तो मन डिस्क्रिमिनेट इम एम थाउ दे लाइफ तू जे तो लाइक ना का DIC ड्रॉप इन सेंटर वो ये ते कभी वही यो रेस्ट इसकी सियात करम्बो ने टाइम पास करते प्रॉब्लम स्टार्ट भी हम सर्विसेज ले बियांग ही tang mut ka services imut biang bagan ni kate ko more best penbon kten pen ye ge sai sa pen kelak kten ai ti namata ban ice ko ge NGO ka bening kong kani kamdi tang man shu kamdi gum bahin shim dawai so khpo ne biong khle ngidi ban so thu ka ta namar kani ka jing ai dawai ka kani ka organization ka hab ban da yo da license ka hab ban da long accredited kan hab ban da accredited na ka National Board of Accreditation ketika NEBH National Accreditation Board of Hospitals and Service Delivery kata
tang nang ta swaru kin pha man ta skani ke NGO hato ki don em ki staff ki bala train hato la dep yo license em ya ka nolor kata hak dak ki shong ban ai life house ngi ki ai por life house ngi ban ya ka center ki ba ki member jungi ki julet ban di dawai klem ganu klem perkhat ba ke ban ja namar tang ban su change ka center ki ha perkhat kumno ai dawai klem kata ka NGO ka tip mo kat no ban ai kat no ka dosage sung u member jungi u nong di dawai kat no ka dosage bu don kam klem kita ki information hato kala ban sendet ha si tarik in ai dawai ke ban ja lada don ganu ka jing jaga basosi gitu ki badi dawai manu ban ba khli ken kata ka jing kli jongi ngi demand be ba don kam be kanu ka bawan ai dawai ho ngi compare ada kanu NGO ABCD ru tang ba ki di ban yo ya ka license ka accreditation nak NABH Nalor kini hakabaya day bat ka kaifon jong ka facts finding team laparo ka kerteng jong ki katto kat ne kinong di drugs ki barang syak sumar hakaba ki lapan pau halor ka jing tkot rekam jong ki center harilum jentia henre haka jing kren bat ka bat CCTV pan kila kenno kala ba ki breu ki balai kren bat ki kila shuthong da ka pisa pat thoru haka kaifot ya ka e ki ba kim sem la kren satia nâng con chạm mà ngam poi per khát ở tọ một và one gitu một dầu lucia gi ye ni treatment yang i te cam choi por le nga khot unga đẹp te ông lady cha nè tọ ngai o cha bên ba dầu gì cho dầu bari u ai pisa henga ai bisa đẹp này từ ông nga lệ ayu de vi ham là đây một số sim bệnh một cái trường bậc là đó thì đẹp này từ hay dội por lệ rồi nga từ bài sa từ cái liu nga rồi ông cảm ơn nhiều mày vi ham mà đẹp này từ ông nga me kia một tang pi tàu cái taga record cái hai chục porn đó cái taga tàu ấy sang một mình record rõ ràng từ kelam á han pia một ô nga cái tai quay xa yêu chiêm ga cái tai quay xa tapi nhiều nga yêu kelam đẹp yêu record đúng không thì yêu chiêm một tội về hawi ham tàu một mana cái bakla bahasa hangi sampai begini ki jing kena poro kilong ki babakla kata ka jing you tau expired syringe hoi kala don ka jing bakla sisen de syringe bala expired tamalong hang tu ada rectify no ndi ba ong basu le kamta da kum ki report maki ki omba da ki snam mo hang tu mas lap la da rectify la da sakaweru kata ka ja po lat rambai hajawai ni ha hang nong no kata ka di hapot lat rambai ndai ka tu ka jing ong pat baki kata ba ong ba u clients umyo dawai kata le khamtam kani ka jing di dawai kam dei ka ba ki bri ku shlak banwan bandi be khamtam ki drug users la ki hap kadon ki guidelines lada ki wan lada buai intoxicated kumong buai lada ki le bakla ki penon kam bakla yu dawai ki lak bandu yu dawai katkum ka rule ka an ki hap ya kumta hoi ki don di ba mungkin penduk sebenarnya kin sawan next dia dah kila dah pengat lan di kila adon pak withdrawals hang ta hi kin sa yu baka decision ru bun sin hi ka kamde tang na iwe breu bun sin hi ka point doctors counselors but ka bastanan apa jawai kalong ba hang thi ki para members ki badi dawai ki teli ba bun sin hi ki bayarai ban ai dawai nu ban penduk dawai nu ban ai dawai ki para members ki group ru ki don na ka jong ka voice ban ong